Ha kine ki sngi ba jur bha ka kam ïa pynhiar kput jong ki shi tnga da kaba ïa pynïap syndon, hynrei ka don kawei ka jingïaphet tnga kaba kham pher bad kata ka long ha kaba u tnga uba dang shu ïaphet tnga u la sum ïa lade haduh 40 litar ka dud ban lait ksuid lait khrei na kane ka jyrsieh jong ka kam ïashong tnga. U Manik Ali uba dei u trai shnong jong ka Nalbari District u la sum ruh ïa lade da kaba ring video naduh ba sdang haduh ban da dep bad u la pynbna naduh mynta ka sngi nga la laitluid. Ha ka video la ïohi u Ali ba u sum ha khmat jong ka ïing jong u hi bad hangta u sa theh ha ka met la jong haduh saw borti ka dud kaba dei 40 litar. Nga la laitluid naduh mynta ka sngi. Ka la lap miet tang ban ïaleh ïeit bad u samla thymmai jong ka. Nga la shu sngap baroh shi katta na ka bynta ban lait na ka huri hura, u la kren ha ka video. La ïathuh ba u Ali u kynnoh ba ka tnga jong u ka don bad u tnga buhrieh jong ka nalor ba ka ïashong bad u bad ka la ïai bteng katei ka jingïadei la katto katne por. U Ali u la thaw lad ban pynbeit ïa ka jingïaid buhrieh tnga jong ka na ka daw ban ïoh sumar bha ïa la ka jong ka khun kynthei. Hynrei kam shym la kylla satia bad kumta ba kut ka poi noh sha kaba pyllait san shyieng. Katei ka jingsum jong u da ka dud ka long ban pynkhuid ïa lade hadien ba ka kashari ka la mynjur ban ïa pyllait hapdeng kitei ki arngut shi tnga. Mynshuwa ruh ka la phet tang marwei hi, hynrei mynta ka la ïalam syndon ïa ka khun kynthei bad katei ka la pynpait dohnud ïa nga. Hadien ba ka la kut ka jingshim bishar jong ka aiñ, nga sngew kumba la kha biang ïa nga sa shisien. Kumta nga la sum da ka dud ban pyni ïa ka jingim kaba thymmai jong nga, ong u Manik ha ka ETV.